khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka seng ki nongñiah kali kamai ïa kaba la tip kum ka Laitumkhrah Taxi Owners and Drivers Association, mynta ka sngi ka 30 tarik u Jylliew, ka la leit ban ai jingïarap ïa iwei i khyllung ba thiah pang ha Nazareth Hospital Shillong, hadien ka jingshitom kaba la ban ïa i. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor, na ka liang ki dkhot kane ka seng ki nongñiah kali ki la pynpaw ba ka daw ba pynlong ïa ki kum ka seng ban wan shakhmat ban leit ai jingïarap ka dei hadien ba la don ki dur ba la saphriang hapoh ki rynsan social media, bad kum ka seng da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia ka la leit ban ai jingïarap da ka pisa. Ha kajuh ka por na ka liang ka seng jong ki nongñiah kali ka la kyntu ruh ïa kiwei pat ki seng na ki riew shimet ban wan shakhmat ban kner ïa ki lad jingïarap ïa ine i khyllung khnang ba in ïoh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ bad ruh ba in lah ban ïalehkai kum kiwei ki para khynnah. Na ka liang jong ka Laitumkhrah Taxi Owner and Driver Association, mynta ka jingmut la wan ban peit ïa i khyllung ba don hapdeng shitom. Ba ïa i nyngkong eh ka dei ha ka jingpynlait jong Bah P S Lyngdoh. Te da ka jingsngew don kata ka jingïatiplem kum ka association ha kane ka jingmut la wan ban peit ïa i. Ba i la don ruh ka jingai jong i ka jingïarap khnang ba kin nang lah ban ïoh noh ïa ka jingkut jingkhiah lyngba kane ka jingïarap jong i. Bad i buh ruh ka jingkyrpad ïa kiwei ki para seng lymne ïa ki riew shimet ba kin don lem kata ka jingïanoh synñiang namar ine i khyllung khnang ba in ïoh noh ka jingkut jingkhiah, in lah ne lehkai lem kum kiwei ki khyllung. Bad ba in ïoh biang kata ka jingim kaba thymmai. Te kumjuh ruh nga sngew ban ai khublei ïa ki para driver kiba ryngkat kiba la ïa don nang kti kamon kti kadiang. Ba dei da kata ka jingïatylli ka jong ngi ngi lah ban leh ïa i, la dei tang i kam iba rit, ba i long pat ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi. Ngi khlem ka seng jong ngi.